Ki nong ilam jong ka KSU Narpo Circle hapo ka jingalam jong ba KS Suchiang President henen kasngi kila lei penhar jurup sakawa Malidor Irjainte Hills bat kila penhar krat ya kir khar Asam ki buan klong mau tu nakawa Malidor ka bedai hapo uput sam jong ka mikalia ha ka jingle jurup jong kit khot ka KSU Narpo kila lap ba kila don ki brio ki bana Asam ki badang klong mau na ka tei kawa ki khot jong ka seng kila lei ban kren pensung thu ye kita ki brio na Asam bat kentu ki ba kimdei shu ban wan klong mau na ka tei ka jaka ka badang hap hapo ka jalam mikalia bat kumta hi ki la phaidien no layo jingtip ru ba munchwa kam shem lodan shu kani ka chingwan klong mau tu na ka te kawa handrei menta la jandon live nai beklas dang bon wan turbiang kibriu ki bon wan klong mau सरकार असम पला बंगालिया सरकार बला हमने सब बाई सब सरकार में दबा ini काम बन jadi cuma mereka sih hanya काम करते ना इनको तो लगी मेघालय के मैंने KSU पार्टी ऐसे नासी स्टूडेंट्स यूनियन KSU पार्टी है cara खुशी मैंने बोल पुलिस ना designan long demo ya ini वो तो आज के हम लोग रुचि दी तो ना kajing ini bat kana sisu ngilio ya ka kajingong kajing itu nak kini kita raisnong Malidor kiong ba kila pentip caka forest department kabaran hangte ha umkiang apa ren hadin ba kila itu nak kila yang jongka forest ru kila dat ban wanjurip bat kila mana ya kini ki kinong Asam ban klong mau andre kat adu menta kasni nyo i ba kajing klong mau nak kini ka wa Malidor kaya beteng kane hi ka pausha ba ka sarkar Asam ka thmu ban kulun jubor ya ki jaka jongka jalla ka jongi da ka ba ailat ya ki dekhar na ki bru Asam ban klong mau bi ang na kane ka wa na kaliang jongi ka sang ngini ai buden ya kane kam bat menta ka singiru ngilio ban bekrat ya kini ki dekhar ka tu kanut ki ban klong mau hang ne bat ki maham tang ai ru ki ba ki de ban itu cha ka sarkar Asam ba KSU dari le kan mailat ya ki bru na Asam ban wan klong be ang ya no mau ba bo po upu Asam jaga sarkar jala te ina ya peteng ya kajing jurik kojongi hakene ki ayam telang banwan na markat kum kajing itu jong ni ki bru nang na Malidor ki ong ba onda kene ka kala arngat ka porman telang ki bru na Asam hang ta ki wan da ki spangut ban klong ya no mau te ne kaliang jongi ngim syong klikti ngin ya peteng ban jurip ban tokit lor kene kam ban na kaliang jongi ka sang ngini kenduru ya ki bor Senchar district jongi chau deputy commissioner ban ada jing tho ban maham sundan bagi dekhar na Asam kim de ban klong mau na kane ka wa